U nongñiah jong kawei ka trok rit 407 u la lait thaw na ka jingïap, kata hadien ba katei ka kali kaba u ñiah ka la kylla ha ka jingkieng heh ha Damsait. Bad ka jingdon bok jong utei u nongñiah ka long ba katei ka kali ka la neh ha shiteng jong katei ka riat kaba la den ïa ka dam. La ïoh jingtip ba katei ka jingjia ka la jia hynne ka step ha ka por 9 shiteng eiei, ha kaba katei ka trok rit kaba mih na ki thaiñ Guwahati da ka jingthmu ban kiew sha Shillong, hynrei ynda la poi ha katei ka jaka ka la leit ban tynrah ïa ka jingker bad noh syndon shapoh jong katei ka jingkieng. Ha katei ka trok kaba thylli la don tang marwei u nongñiah ba la tip kyrteng kum u Balbir Singh bad u la mynsaw jur na katei ka jingjia, kaba la pynlong ruh ïa ki pulit ba kin pynkit noh marmar sha ki jaka sumar. La suba ba ka daw kaba la pynlong ïa katei ka kali ba ka noh sha katei ka riat ha jingkieng heh ha Damsait ka dei namar ka jingdon jingthut hapoh jong katei ka trok. Kit mar Shillong ni dei. Mar Shillong. First time ni pran ni. हम बता दिया, वो फोन करेगा अभी।